Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Ipriang subhai pi baro sya ka bati CTV rengkat bat kimat mentah ke janmian ka arpu kundai Tarik Risaw arjar arpsan. Ini sedang dakimat Khubor na ke Jylla. Dr. Jylla Khubor unong yalam ka All India Congress Committee ubapet ya ke Jylla Meghalaya ula kenok bak sarkar Meghalaya kamshim lala ban khanglat ya ki drug mafia lani ki snar nong khai drug bat ula kenok susu bahaga jaka bak sarkar Jylla kan khanglat nrai kaya don khti patki. Menteri Rambak Jylla Konrad K. Sangmau la pelipat ba ia ka mini secretariat bat ia ka circuit house balashna tmai hagashnong penursla East Khasi Hills District. Habakran kumuway na ki menteri sarkar ubalawan ban sakilang haga jingple ia ka mini secretariat hapenursla uba sanbor sulai ula ong baka penursla ka day ke badon bok shibun baka don yu nongmi khmat kum uba preston tensong ula kentu ya ki nongsong snong jongga penursla constituency baki day ban siu keliang yau ba preston da ke babha ban shet kala namar ba wat ha jing tho ba khoi kum ka bible ru ka kren ba day ban shet kala yaki bale bha ka Meghalaya Pradesh Congress Committee kala priang sngo bha bat perung dukhat biang yau zenith sangma hadien bola mi no na ka All India Trinamool Congress Meghalaya bat lek pai biang syakaseng Congress ka Congress kala priang subharu yau ba Lionel Nongklau bat yau ba Plosters im UMP kaseng Congress Natura u Saleng e sangma ulaong baka Congress kanom yap nrai kandang san kat badang mi kisni daga ba ainuk saya ki nongyalam barim jong parti ki bala pen imya kani ka parti ha ke Jylla Meghalaya usaleng ulaong ru ba ka jingpen kre ya ka election MDC syaka Garo Hills Autonomous District Council kalaya chakma kinong yalam jong ka khun new trap National Awakening Movement balalam khmat da working president ba Thomas Pasa kila panjing bechai na chief executive member jong ka Khasi Hills Autonomous District Council halor ka jingye pher ka jubab jong u hapo ka dorbar talang ka badang syukut dang shen bat ka jubab ba ka seng kalayo pediang lengba ka hok wat jingtip lani ka right to information Pulit kanong po women police station kilayo jing tip bakaway ka kana kan tay ka bajar ngai na kathan bernihat naduk ka khatway Tarik ujliyo arjar arpsan kapoy ban sya Rajasthan bat kalayo ban pet krat na kajaka ka baki nong rabor kila set yaka ki pulit ka Meghalaya kila pentip sya ki pulit jong ka Rajasthan bat lala ban pelaj im yaka bat lawan rap biang sya Meghalaya Menteri Tanat Kekot Kekhia jong sarkar Jylla ba wailat miki Jylla ula pentip ba ka kelas na ka benta ki samla pule Dr. Hashalong Medical College kelas dang bat barok sanpol tuli ki sit na ka benta ki samla pule Dr. Kila Dap ulai thu ba ka college kala pendap lut ya barok ki jingdon kam jong ka National Medical Commission Ka Khasi Students Union Southwest Khasi Hills District kala rakhi ya kasni persya uranium lani ka anti-uranium day hadam yasiat Southwest Khasi Hills District dagabakun mau buram ya kalengkho sniap jong imei spility lengdo langrin ibala yang persya ya ka sarkar India bat ka UCIL haduk kasni bai lakhlat no nagani ka Pyrthei Ka District Disaster Management Authority harangkat ke jing trailang bat ki board sanchar jong ka East Khasi Hills District kana pelong ya ke jing lek ka drama hamuda complex kandailat bat ha Don Bosco Square light mukra ban ajing kai syakipai ba kumno ban ajing yarap bat ban yadai ladi ladawan ke jing khnyu jumai ha kanu kanu por ka jing khmi lenti jong ki nong jungok kai Pyrthei ban yo i ya ke jing sngur clear ka hawa amungat mentau snem kala kala markhong pong habaki saki penban bakawa kala jungut bat kala kti kitrai snong baju im kamai jakpo na kawa amungat ki dang khmi lenti ba ka jingkhoj ko kan sawan phai biang nrei kani ka jing up khmi lenti kam shim la orlong setia wat haduk menta shwaban kut ubnai Risaw Menteri Barim Katanat jengok kai Pyrthei ba po lengdo
Ubalong ru u MLA jongka West Shillong constituency ula play pat ba ya ka yeng basa ha ka snong lum pedeng ka badon halai mayor Upper Shillong halendat ka Sunset Cafe ha ka jing play ya kani ka yeng basa la sakhilang dau rang ba snong ba F lare u advisor jong menteri rang ba ka jelau ba Hamilton Dolling ki bahiyeng hasem bat kiwei ki bala shong shakot smoba mentangnya pai pat syagimat Khubor nagari Yogi Adityanath ha ka jingle yalap election ha siwan ula keno ya ka RJD baka penslur ya ka jungle raj bat ki kamrunar ha ka sain Pyrthei da ka ba kentu ya ki nong tap vote ban jet ya ka roi ka par hapok sarkar senrap jong ka NDA ula peniap her ya ke jingkiu jong ka NDA bat ke jing sensyar bakla jong ka RJD menswa ula pen kenmau ya ke ei ka balaja haram temple bat sanatan bat ula kerpat ikinong tap vote ban kersyan ya ki kertong ka NDA na ka benta ka Bihar ka baroi bat ka balait na ki kamrunar Ujitan Ram Manji ula ther ting ya ka manifesto jong ka Mahagathbandhan da ka baong ba ki nong Bihar kimpat klet ya ka juk jungle rush bat ulayaro ya ka NDA ka balapan phai biang ya ka syongsuk syongsan bat penyat ya ka roi ka par Wat u Shah Nawaz Hussein jong ka BJP ru ula benrap da ka baong bagi jengkular jong ka kenhon senrap Kylleng ki bakla bat ka penskam bagi breu jong ka Bihar ki yeng rengkat pat ka rekod jong ka jingkiu ka NDA. Rahul Gandhi ula sedang ya ka jingyalap election jong u ha Bihar da ki jingyalang rengkat bat u Tajeshwari Yadav unong yalam ka RJD ha Sakra bat ha Debhanga kabapin iya ka jingyateli jong Kylleng Persya ya ka NDA ki jingyalang kidai ki jingle yalap election banengkong jong u sya Bihar da ka batmu ban penkesan ya ki kertong jong ka Mahagathbandhan bat ban penpau ya ka jingyateli ka kenhon senrap na ka benta ka election house nam arjar arpusan ka Delhi High Court kala kentai ban bishar kerki ia ka PIL ka bakwa ban khanglat ia ka jingpenmi ia ka film The Taj Story ka bala keno ba ka penkala khongpong ia ka history bat ka penmi ia ka jingyeto khana ki ba penpai penpra kumta ka tai ka film ka bala agdau Parish Rawal bat ka ba labu por ban pelai pai ba ka live hoi Tarik Risaw kan yai bai kumbala bu por lemdadan ka jing tuklar syu na ka ying bishar Hakanker district jong ka Chhattisgarh arpu ingut ki Maoist kat prangut na ki badoni ki tiar yale kilatmu ban pendem no kabalong saka weipat ka jing job ha ka jing yakun ka nangjur jong ka Jylla Persya ya ke Naksha Uslap ubajur jong ka cyclone Monta ulalan shop yak lenti rel ha Domakal Telangana bat pentut yak jingya jong ki rel bat pensaya yak ki kat to wan ki rel express bat ki rel Kitmar ka South Central Railway kala pensaya palat chispa arpo teli ki rel bat bishar benia yak ki lat jingya da ban pentikna yak jing pen kre bat ka jingya trailang bat ki kenhon ai jingirap na ki Jylla bat ki kenhon ai jingirap disaster response ka President Draupadi Murmu kala her da kaling sunya pom Rafale ha Ambala Air Force Station ban pen iya ka jing chania ha ka bor bat ka jinglong balakhre jong ka Indian Air Force kani gadai ka jing herling sunya pom ka ba arsin jong ka bat ka pau ka India kalong ka bat bit bat ka ba klang ha sun bat ka benta ba kongsan jong ka Rafale ha ki kamya dari Menteri rang ba ka Tamil Nadu MK Stalin ulas dang ya ke jinglet jengo ya ka Tenkasi district ha ka ba ula plait pai ba ya ki kam bhalang bat ki kam penroi ki ba Shongdor shi hajar arpho klo tengka ba IT ya ka yeng ka ba shi lak jong ka scheme kalai gnar kananu ilam ula samru ya ke jingyarap ke bakot sauspa sausan klot ka syaki arp sau hajar ngot ki nongyo jeng mentoi ula pli ke kambakong san bat ula let jengo ya ka Amar Seva Sangam ban ya kendo ya ki kena ak badon jing duna ha ki department kayeng bishar Supreme Court kala syong bishar negasni ya ke jingkerpat jong ka kurim jong usonam wangchuk kabaya kun ya ke jingsha set jong u kat kum ka ain National Security Act da ka babu jingkeli ya ka jinglong ain bat kerukom terekam ke badai
Kajing syak set jong wang chuk kala penmi ya kajing kan tho ha kari barok kawai ha ka bau new nong ya ki ula kan tho baki borsen syar kila pendon kam bakla ya ka NSA ban pen kubum ya kajing ya lap ka bajai-jai na ka benta ka mariam kini pat kilong kimat Khubor na ka kiri ka Pyrthei Menteri kam yadari jong ka United States Pete Hegseth but menteri kam yadari jong ka Japan Shinjiro Koizumi kila pen skambiang ya kejing kular jong ki ban pen klan ya kejing ya te kat ba kejing pen ma sipai China ru kanang kio ha kejing ya kran banengkong jong ki ha Tokyo kila kular ban pen klan ya kejing ya trailang ha kaliang ka jing ya da ban penti kena ya kejing syongsuk syongsan ha ka time Haka jingle jingo jong President jong ka United States Donald Trump sha Gyeonju President ka South Korea Lee Jae-myung la IT show Trump ya ka kopi jong ka pansngat ksiar silla ba mendai bat ka buram ka ba hakli du jong ka ri kata ka Grand Order of Monongwa kani ka jingle ka peni ya ka jingklan bat ka pateng jong ka jing trailang hapdeng ka Korea bat ka US Presiden Jangkari Amerika Donald Trump ula kentaj ban ya kendo ya Kim Jong Un nongilam ka North Korea ha kapor bo ulait sya South Korea da ka baong baki don ki jing ha ka bay day bat kapor wat laki don ki jing day ki babha Ulaong ba kijing ya kran hagi poro nuan gila banja ban penbet ya ki baro bat ba kijing temu ban pentema ya kijing ya day kam kala ja no namar ka test namding jong North Korea dang shen ka United Nations bat ki parlok jong ka gila penrem ya ka jingjur jong ka jing ya kan at ha El Fasher Sudan da ka bakno ba ki sipai Rapid Support Forces kile ya ki kam thambor basirkai ya ki riu ba bat ki nong trei ai jing yaram kila kentu ban yada kerki ya ki riu ba ka jing yo jing yarap ka basngan bat ka jingkit kle na ka benta ka jing pen khen hok ka ba sapriang keleng hapdeng ka jinglong jingman ka banang sniu hadafu ka US bat ka Japan kila ya soy ka jing te kular ba kongsan bha na ka benta ki marpo khndo bat ki ba khamnyar ha Tokyo ban pen klan ya ka jing pen biang marpo khndo bat ban ya khun persya ya ka jing le kle jong ka China Nrei ki kau perkat pat kila ong ba ka Tokyo ka shep tieng ba President Trump ula ban penjem ya ka jinglong jong persya ya ka China onda ya kendu ya Xi Jinping hagis ni pan sawan kabala ban penkela khongpong ya ki jing ya dei ha ka thai Wayu samla puli na India ya ubala tip kerteng kum Pranath Kumar Siripali Ula syakem hadian ba ula dung tari ya arngut ki samla bat tap ya kawai ka kentai ha ka lengsun ka balait na Chicago sha Frankfurt bat ka lengsun ka haban hier Jubor ha Boston ula ban sya set patok hadu shipho snem bat ka kuna ka ba arlak sanpo hajar US dollar bat lada usya rai penrem halor ka jing sya thambor ha ka lengsun da ka tiar ka besyirkai Chief of Defence Staff ka India General Anil Chauhan ulaya kendu ya he sipai jong ka Indonesia General Agus Subianto ha Jakarta ban penklan ya ka jing trailang hagi kam ya dari kam duriau bat kam karkhana baro arlia mamla kila menjur ban penyar ya ka jingkilan lang ka jing trailang ha kaliang ka teknologi bat ka jing persyang ban yada ya ka than ban pen scam ya ka jing shngan ha ka Indo Pacific Secretary of State Pete Hegseth jong ka US ulaong baki sipai ka US kila ther laisien ya ki Southly ki jahat ki bala suba bagi dei ki jahat ki bakai drug ha ka than mi jong ka Pacific ha ka bakhat sangut ki briu kila yap bat uai ula like im Hegseth ulaong ru ba ula le ya kade ka kam kumbala betha do President Donald Trump bat bakani kade sipenta jong ka jingyele ka bakham he nadu ubnai nailar kantup ya ka jingpen poi ya ki jahat kit lengsun sha Caribbean bat kilabu jengkli na kinong thau an chapang ka bor an ka jing thmu bat ka jing sha pan mensaw ya ki riu pai ba kito kilong kimat kublai You can be laid back and yet never be late. While others value money,
Jets 24/7 values you. Reliable, easy accessible, safe, and affordable. Your very own and first aggregator in the state of Meghalaya. Go local, go Jets. Download the app now.